megalayapost.news. Kapais Chairman ka Sarkar Jila beripet ya ka Public Grievances bat ka baderu ka MDC ka nongpok ka susi ka Corona Kemdeng minta kasi kalalik menjurem ya ka jinglong jingman hapok ka office District Transport Officer ka dibhoy abade din bakal yo pediang ya shibun ki jingjor na kinong syungdukan bat ki panba bakatei ka office ka don hapteng shibun ki jingduna ka Corona Kemdeng kum Kapais Chairman ka Sarkar Jila beripet ya ka Public Grievances kalalik ru menjurem ya ka office District Transport Officer ka dibhoy ka din baklawan ban kendu tangsian ya menteri ka transport berbadai sembut menteri ke sarkar ubak senyap halang dhar man penseu lor sibun gijing duna ki badon hak te ke office sarkar hak jing lam ke Corona Kemdeng bat lasenran lang ru unda ki wei ginoi lam bat ki nongsung dukan kileyo ban ya kendu ya district transport officer ubak ai karmon bar UMI hak bagi lapelong lang ya gijing jurip ya sibun gijing duna ki badon hak te ke office terkam gijing duna ki bahmat hak te ke office terkam gade gijing bombyang syu ke building ke belajot rathai gijing bombyang ki pankhana gijing bombyang ke bat kumjuru bon ki dukan ki belajot berlapi ha ka bana kaliang ka Corona Kemdeng kala kular banra syak sarkar bantau gilat klingti ban penitenat ya ketik office rekam kum bakalong hakipor belej no baginong jo kai pertei ki jurung ki jumi ha ketik office bat ba aji mentoy ru sibun ye kinong sundukan habadon kayo gahan nagaliang gajongi kum kinong sundukan hadin penglayo banyak kendu ya song banlik tersngo ya ki jongi kum kinong sundukan ini Badeng kong hi kajing kenduk jeng jeng kelong pa tani kapan kana shwa kamdia namar ba habawan ki customer habawan ki passenger ki wachwa ya ka pan kana ba ki yo bandai ban ja khai ladi bat hadin kata upai se ka ru kambiang ka ru kamdon ina ta kadau ki jeng ki bangi kenduk ka ban kausan ki jeng ki akuli ban hadin kata gabut segini ki dukan ki jongi kila jauh umrun kita tidak kecilnya kita kamat nak kebentar cumi kemungkinan sumbukan nah sisa kemungkinan sumbukan ngila persang nadu arancar abuai ban ai kecing tho bisa ditiu ba yang baik dalam yang kecilnya ini kemungkinan sumbukan hangin ban kita ngila hak kopi komisioner dari kat hadu mentam padon wei rupa sengap kopet ini semua kemen sibun ikong nang hau tu benai beladap ngili kendu dilawan hidaladi ban pai ban cumi ya kecungi kum kinong sungkan hamni video kan dia kijing kiba na kalian jumi kinong sungkan ya kendu apo jongkan ya ka kampol semua kalong kumda ha kajing mat ka jonga ba kajing ui ka jonga kadon kajing persibun ba ha kipor ki beladap bat ki bamenta kipor mensua ki kali supaya barok ki yang dot apo jongkan ya ka kan ya ka DTO kompas nangta kan kini ki turis ki bawan nakeleng-keleng ki wan hang ne isnu tenat haban wan rung hang ne namar ka jakar ka bakeloj de ki pun bha ki bawan ki dukan ro ki ya iyo bha ki por ki baladam henre ha kini ki sni ki bamanta baro ki le ya pet dot nang ne ki turis ki sipai baro ki le ya pet dot nang ne ka i ka penlong yang i kinong syong dukan bagi syen jing ya kolong ba baro kinong syong dukan menta hang ne la bun bak hang dukan namar bom don ka yau bom don syuk ki bawan rung wan mi na ka daw jong ka jing ka bangi ya kendu ha ka bom biang bom biang na kalian jong ka toilet bat kan ka office hang ne bat ketika ko pasibaro ko delegation ke cingwan na kalian jong kinong syong kan bat na laderu ngala wan don kam hang sisien ngala supet iba kadon sibun ki jinge idon sibun ki jingduna aga bagi public aga bagi wan don kam hang ka office ru ki jinge nangka aga bayade ban kini ki vendor ki jinge ki nong di jingdi bomdi ki bayade kamai jakko da ka kam tilawan pun pensau nga ki ong ka kam don nangka ka toilet kam biang kita ki basic necessities ki ba mangingi don kam karena kata-kata mentaka sini ngala wan kenang hangne banyak duduk kerpang batu DTO batu MVI pangan wan jengok pangan wan pej hidalade ki jingduna ki ba na kalian kan ka office ka kamlong shu bat ka ka ba ka jing ki pa ba hangne habang ala lej ban round ya kan ka compound ngai kum ba kan ka madan ro kamlong shu la idon kamban de terki no ban penbit penbiang ya kamadan nang bakit sup kinong lek kinong wan na kaliang jong ka PWD bat punjuru na kaliang jong ka transport department ngan pensu pensngap yaki bakin lek ka badon kam tam ka toilet ka nang dagan ka
gawat ka building hiru kumba PE kam i long shu kala shu jauh kala mi daki sok pailen ka ba mut ba we bala mi sok pailen kam i long shu na ka banta bangin pendon kam la ne bangin dang song dang sa hang ne klem da yo ya kan na ri kawe kelong ngasubu kum MDC roi ngade MDC jong kan ne nong ko constituency ka de headquarter jong ka Ripoi district de hanrei kum MDC kan ne ka de ka state subject hanrei ngasungu padia ka ne ka sorkar pakuju ya ka parti NPP ka bala ailat yang kila tung yang kum ka vice chairman jong ka Public Grievances Committee patha lor jong kane ka jing pensiap jong ki kane ka kam ngayo ka bor ya ka bangan wan bej ni pat hadin pangalawan daladehi ngakan mau bah ki por ki ba mensua kane ka caka ka itnat ha ki nong song dukan bapli ka yeu ka hat ka jong ki ka yai ha dan rei kum bagalong menta ka tu ka jing itnat ka jong ka jing khoi ka jong ka jing biang ka jong ka na du ki pan khana na du ki ki wa ka kum ka jing don kam jong ki nong song dukan kam biang shu dengan wa ba kane ka caka hi ka de ka ba kam pelut atak ka nong po ka jong ka de ka ba kham nya ha dan rei hang ne ngi don kane ka space ka ba kam pelut ngak wa ba ki nong song dukan kin im da ka ba ki nong lek nong wan la dangin ong kum ki Torres la ne kum ki nong lek jing lek ki ba yar shagwati la ne ki ba kiu shi long kin sange akane ka caka ba kan long ka caka song thai na ka banta ka jong ki ba kan long ru ka jing pen kiu bat yang yeu ka hat jong ki ne ki local vendor ki jong yang la ne ki nong song dukan ki jong ni kata kan ne ka jing kwa ka jong bat ngan ye le bat persno ba kan ne ka caka kan itnat ban ne ka ba kan long hati por ki bala ne ki nang mahasiswa ka ngan ye le bat persno persngap shaka sorkar hamtam le Indonesia i Honorable Deputy Chief Minister sa Snow Baha ibadik tek kaneka transport department Meghalaya Post.news